Ko hanmen ko para ha u try Jesus Christ menta kasngi u Jesu leng ba ka gospel u kren ba u hikai bat kadai ka jingkhot ka jingu yang a ba de phiro bangin nang penjeleu susu bangin nang palai por susu sha ka jingduai habangi keli yala de hato mangi ngim juduai kajubab kabapin sa ai halade baladanga keli klempe pinsong ho ngiduai man kasngi ho ngiduai man kapor ho ngiduai yole se haman ka klimat jong ka jing em ka jingin baro ngimlaban len ya kene ngi perlei por ha ka jing duai jungi wala dai ha ka jing duai kum sing sisem ngi duai ka jing duai hapo kabalang snong jungi hapo ka pares ka jungi kum ka kasnong yula se ngi duai bar klempep ha ka jing em bamarwei jungi ru ngi duai hanrei ha kana ka step ngokaban bu hakmat jung pi kana ka jing keli yole se ngam laban ai pi ka jubab ka bupurahan rei ma pi marwei pi haban puson halade ha kana ka sngi ya kana ka jing keli kebangan bu hakmat jung pi menta habangi duai kat kine kisnam habangi duai man ka sngi habangi duai man ha kapor man ka klimat ha ka jing em ka jungi balei utrai jubab ya ka jing duai junga ba jung pi balei utrai balei ublei jungi jubab ya ka jing duai ke bangi duai bat balai shisha mangi ngim yo ya ke e ke ba ngi duai ne ngi pan no ko hanmen ko para kendiat ki ponye ki ban jubab ya ke ne ke jingkeli nakaliang jong ke jing sutho ber ke jing poson jonga ningkong ne shabe habang ngi duai kum ki ne ki gentle ne ki farsi ki sadusi ngitip komno ki duai arsap kiduai tang na bar bagi kwa bagi we kin yo i namar bagi we ki kwa bagi ya ro ya ki namar bagi kwa ban pen i ya kata ka jingru blai jongki kane ke jingle jongki utrai sem pediang ya ke jingle jongki berklempep pediang ya ke jingduai ke jongki dei mata kadau bamanga mapiru ladangi duai arsap kumbadawai ki farisi kumbadawai ki negi sadusi negi gentle utrai unam pediang ya ki jing duai ki jungi unam jubab ya ki jing duai ki jungi dei mata kadau bamanga mapi kat ki negi snyam ngi duai ru ngim syamyo ya ke e ka bangi pan no trai kane kadau ka badan kong yola se ka bau trai syam jubab ya ki jing duai ki junga bar ki jungpi dei mata kadau trai ha kane ka sngi wong ba haba pi duai pi dei ban duai na du kadau not ki jungpi aba piduai pimdei ban kuwa ban terang ban bakiwe kin iya kejung duai kejung pi kumbau trai yong haba piduai rung ha kamera kejung pi kang ye kejung kang kejung pi pan lek por ban sngab ketin kejung trai IT yala de ho trai kene ka bau jisu ong bangi dei ban duai da kadanut kejungi ngim dei ban kuwa bakiwe kin yo i bakiwe kin ya ro ye kejung duai kejung nga kejung pi kane ke baneng kong yola se ke botrai syam kwa bad syam la ban jubab ya ke jung duai jonga ba jung pi kabar yola se kumba ngila yo sneu ha kane ka gospel ke bamata ke sngi habau jisu hikai ya ke jung duai kok pa jungi ha ki apostol na ki sunran ke jung u bamangi ngi duai ban yo ya ka mon jonga ba jung pi ngi duai tang ya ka bangadon kam ngaduai ngapani utang ya ka bangasneu tenat tang ka ba ngasneu nga de ban yo ha ka jing em ka junga ka jung pi ka jing duai junga jung pi man ka por ka long ka bakhwan la de la banong no namar ngi dawan autorai habang irung hapo ka ying mene habang irung hapo ka ying khujing kentang ka jungu habang idem kho siu habang yang akma jungu ngi dawan u ayanga ka ne le yang ay ka ne ngi khwan ka jing duai jungi ka long ka bakhwan la de habangi don kata kamasim khwan la de habangi duai klempe putrai unom snab badonom jubab ya kejung duai kejunga kejung pi utrai kwa yang abadi pi habangi duai ngide ban duai da kejing sneu red ha kejung duai junga jung pi kalong kombau jisu long ha kana gospel kan wan kahima kejung me kan long kamon ka jung me
kat ka ba me kwa ha ka jing em ka junga to kan urlong lada me kwa banai nga ka jing pang ka jing stom ai ko trai lada me kwa banai nga ka jing e ka jing jar to ai ko trai lada manga kumuling do lada ai nga ba ka kam junga kamlong ka basiso ngan pediang ye kata ai kat ka ba me mon ngan pediang kat ka ba me labo lamang na ka benta junga kane ka ba trai ku ana ka benta junga jung pi ngidei ban duai ak madu trai ban ong hau trai ko trai ngakloi ban pediang ngakloi ban le kat ka ba me kwa kat ka ba me ong kat ka ba me beta nga ne kat ka ba me bu ha ka jing em ka junga to kan urlong ye kata ladang idon kum kene kaman sim banduai kemadu trai klempep utrai unsa ai ya baro kijing don kam kijunga kijungpi ngiken mau ba habo jisu duai uhikaya ki apostol ye kene kijungai to ai ba kata kamon kijungme kahima kijungme kalong ha kijing em kijunga ngiken mau habo jisu u duai hak perget semeni uyo ilupa ya kata kijing shashtom barakot keba u haban sha sempat ban sha ban kid ya kedip na kelon barakot kito yo ilut ukwa ak banagong bag un light no na kato ko khuri lane na kato ko jing sha shitom henry uyai bat ya ka ege ba hui kai yang aba de pi uang om kamon ka junga henry kamon ka jungme kanai kadai ka jing duai ka ba utrai udawa ka ba utrai ukwa na ngaba na pi damanga ma pingi duai hakane korkom ko hanmen ko para klempep utrai unsaun perulong ya ka e ke bapidon hak donor ke jungpi om don kam bamapi bamanga ngin bu bangin dawa kma jungu henrei ladangi pediang ya ka e ke bau ai hanga badapi klempep unsa ai ya ka e ke bapidon kam ya uyu ilupa ya ka e ke bapidon kam dai mata kedau kamat puson ke baar ke bau turai ku ayang ban sim yang aba di ban sim hakane ke sengi kadai kane bangi dei ban ong kat ke bau turai ula ai hanga ngan pediang kane kadai ke jing duai ke ba utrai ukwa yang aba di pi ko hanmen ko para hakane ke sengi token ngakot ngawere pi ngakarpa de pi ba habangi duai ni pelejumut yakin ki atan lagi point kiba utrai ula khod yang ai pi gidang la banai khambon ki point ban ong ban pensisha ba utrai sngap ge jing duai ge jingi hanroi ha kan ekasngi nga khod nga wari pi bangin pusan bangin pelai jumut habangi duai ngim dei ban duai kum ki farisi ngim dei ban duai arsap habangi duai ngide ban pediang ya ke ge ba utrai ulamang labu lapatha yang abade pi iwei pai wei hakane klemat to kain ko hanman ko para ngin khabrep ki khmat ki jungi ngin bo lagi jong ki kti ha ka sedam ki jungi ngi shishang yolong ki bro ki bana ki bro ki batlab ngim long ki bro ki bajanai habang iwana khmat utrai ngi pen he ngi pen ksan yalade ngim don kata jing snuret ngim don kata jing leloi ngi long ki ba arsap ngi long ki ba kongkong khmat utrai ngi long ki ba khwan lade khmat utrai hanroi hakane kisngi jajar hak donot ke jungpi hak mensim ke jungpi hak jungmer ke jung perkhat ke jungpi dalak ki jong kitin halada marwei ong hotrai kotrai ai boring a krisyan yang bangala banduai dak ke jung snguret dak ke jung pediang ya ke e ke ba melamang labu hak jung em ke junga en yoro yo Jesus Christ Chinom la chinom